Menta perlu kan waras pi ke kubur. Pengkilen how to you trom daka video batang aircraft tong disam. Pala kilen how to jong ke Yemen ni ka video baki hertma ya ka drone MQ-9 Reaper jong ka Amerika. Kilen how to ki ong baka ni ka drone kamut banwara ya ka mission ni lek persya ha marep jong ka Yemen. Kam ya ka ni ka drone bakan riu. Lasiat ki how to do missile bashna ha Yemen. Kini kilen nak bekerjaan ke Iran. Lasiat ya ki missile Iran bala tip ke tankum 358. Balak ban penhap madan ya ki aircraft. Ka Iran ka kentaj baka aiter thamai kelina hauti. Wala ki teriale Iran lalap hamadan thama bar haduriau. Bakit ki jahat sa Yemen. Ka video bapalaj ha social media. Pen i ke trading ha ka puan menmit ha marep. La ban os ngawi nong Yemen ha ka video. Baka drone kala syasiat penham. Hadi ni ka video la broadcast. Pen i ki lengkot lengkai jo ka drone ba syasiat. Ka report ka ong baki sipai US kila don jiktip syapangani. Tang baki kentaj ban penpau kentin. Ka report jong ka jing syasiat penhap ka drone Amerika. Kawan kat baki airstrike ki bom ya saudong ki kut bascam jong kilena Houthi ka sana bat sada. Ka drone US General Atomic Reapers ka basyong dor kumbal $1 million ka wei. Kala ban her ha ka altitude palat 100,000 foot bat ne ban her ha suny palat laipo kentah. Kane ka jing tma tmai kilena Houthi kawan. Walada ka jing terwa bakadu no Donald Trump. U presiden ka Amerika maham mi kilena Houthi bat ka Iran. Baka jing sosat ka bakrau kan sawan. Publish Storyteller, London Network, Daily Post.